Menteri rang ba do kari Narendra Modi lo ong ba ka PM Kisan Saman Nidhi bat kiwe ki skim kiwe dei ba karep karyang kalanang penklan cu ya ki klor ngot kinong rep hakari. Ha Pakistan ka dorbar jong ka National Assembly banjet ya Menteri rang ba do kari ans penlong la shai kesni. Ka TMC Resubel para Block Committee kala penlong ya ka jingelang banjet ya ki dekhot jong kaseng. Bat ia kan ia la penlong hakayeng jong MDC Rinaldo K Sangma harongrong. Kinong yelam ka AITC bat kinong yesem bentah ka jingelang kilai kren halor shibon kimat kibalong na kabenta baha kamiat jong kibriu bat komjo ru ya karoi kapar. Kajing penkreak banjit ya kidokhot hak block level kadang ya cekmat na kabenta ka TMC. Ka MP ka Meghalaya ka Agatha Sangma kalotho si Menteri ka Tanat Puli Puthi Sorkar pedeng ban kerpat iko sorkar ban ai ka jaka penlong yak examen jong ka Common University Entrance Hatura West Garo Hills na kabentau senam Hajar Arpuar Arpulai. Ya kan ka examen on penlong hakatayo beningkong bat baar jong benai naitung. Dagis paangut ki bria bakentop iki bahiyeng hasem ki parlok parajor ki lelej ban ai khublai khatdo ya Menteri Barim ka Raja Sabha uba Robert Kharshieng hakasni lej on tap ya u. La tap ya kamet jong uba Kharshieng halum jing tap jong kabalang Catholic like mkra.